ka don ka jingsngew ktah haba ngi ïohi ïa ki jingïabynñiaw kum ka jaitbynriew mo, da kaba ki bynñiaw kumne. Ka roi ka par, ki university, ki medical college, ki international stadium, bad kiwei kiwei ki development activities kiba long kum ka dohmet la tuid lut shapoh Garo Hills. Katba hangne hapoh ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka jong ngi, kaei ba ka sorkar jylla ka wanrah bad ka ai ka dei tang kata ka tamasa, kita ki aircon, kita ki boni em bad kumta ter ter. Hynrei ngi sngew shuti pat ba ka ktien te ngi ong kumta, katba ka kam pat haduh ngi duh thiah duh dem ba sawa kita ki jingrwai jong ki khun samla ki jong ngi mo. Kum ban shu ïa pynpaw biri noh hangne ka long ba shi lynter lynti la shu sawa tang kita, o praj mama, o praj mama, jong kita ki nongrwai. Katba hapoh ki rynsan social media hana ka roi ka par, ki development activities la tuid lut shapoh Garo Hills. Lada ngi sngewthuh ba ka sorkar ka ibeiñ ïa ngi, ka ai tang kita ki kam enjoyment, ka ai tang kita ki kam tamasa, mano ba pyndap ïa katei ka madan hangtei hapoh jaka pynlong ïa katei ka tamasa ka Cherry Blossom? Mano ba pyndap ïa katei ka madan Cherry Blossom? Hato ym dei ka dur khmat paradoh parasnam ki jong ngi? Hato ym dei nangne napoh ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka jong ngi? Te myntoi ïa u ngin pynpaw ïa kata ka jingbynñiaw ka jong ngi ba ong ba ïa ngi ai tang ki kam tamasa, ki kam enjoyment, katba ka roi ka par la pyntuid lut shapoh Garo Hills. Lada ngi sngew shisha ba ka sorkar ka la ibeiñ bad ka la leh beiñ ïa ngi da kata ka lynti, hato balei ngim ïeng tylli kawei ban ïeng pyrshah ïa kata, da kaba kawei ruh ka dur khmat Khasi kan ym don shuh hangtei hapoh jaka pynlong tamasa? Kawei ruh ka dur khmat Khasi kan ym don shuh hangtei jaka pynlong tamasa. Bad hangta ngin lehse ngin sa ïohi bad ngin sakhi ba ka roi ka par automatic ka la tuid hangne hapoh ka ri Khasi, bad ka kam tamasa, ka kam enjoyment lehse kan ym don shuh. Kata ka dei kaba nga kwah ban pashat jingmut hangne. 2000, 3000, 4000 haduh 20,000 bai tiket namar kata ka tamasa. Ngi don kata ka pisa ban invest hangta. Ngi don kata ka pisa ban leit hangta ban pynlut da ki phew hajar bai tiket. Lada ngi pyrkhat lem na bynta katto katne ki longïing paradoh parasnam ki jong ngi, ki bym don u khaw ban shet mynmiet mynstep, kiba ïa ksaid ban im tang ka bam, lehse wat ka bam mynsngi kim ïoh. Lada ki bam mynstep, lehse ki bam shiteng kpoh noh mynmiet. Wat ïakren ïa kata ka jasngi. Ki don kiba kum kita hangne hapoh ka jaitbynriew. Lada kum ka jaitbynriew ngi sngewkhia shisha ïa kata ba ong ba ka sorkar ka la ai beiñ ïa ngi tang kita ki kam tamasa, ki kam enjoyment, hynrei ka roi ka par ka la pyntuid lut shapoh Garo Hills. To se ngin long practical. Ngin leh kumba ngi kwah, ngin leh kumba ngi kren, da kaba pynpep ba baroh ki dur khmat Khasi kin ym poi shuh ha kata ka tamasa. Suki suki kata ka jait tamasa kan sa duh jait nangne napoh ka jaitbynriew ka jong. Bad ai ba kita ki jingkiew ha ka ïoh ka kot, ka roi ka par, ka pule ka puthi, bad ka jingduk kan ym wan shuh ha trai duh hapoh ka ri India. Kane ka jylla ka jong ngi, ngin sa pdiang, ngin sa ïakren pat ïa kita ki tamasa. Hynrei kumba ka long mynta, ngin pynleit jingmut shuwa ban kyntiew ïa kiba kum kita. Hangta nga tharai wat ka sorkar ruh kan ïohi bad kan sakhi bad ka hap ban shim serious ïa kata ka jingkwah jingangnud ka jong ngi. Hynrei kumba ka long hi mynta, ngi dei ka jaitbynriew kaba ngi kmen, kaba ngi pdiang ïa ka enjoyment, ïa ka tamasa, ym ba ngi kwah ïa kata ka roi ka par, ka kam ka jam, ka pule ka puthi, ka ïoh ka kot hangne hapoh ka jylla, hangne hapoh ka jaitbynriew. Hynrei ngi pdiang bad ngi kmen toh hoh tang ïa kita ki enjoyment. Te ïano ngin kynnoh bad balei ngin kynnoh? Ngi hap ban kynnoh ïa lade. Namar balei? Mano ba pyndap ïa katei ka madan? Dei Khasi. Te ngeit ba kane ka video kan ym ktah ïano ïano ruh, hynrei nga shu kren hangne, nga shu pynpaw hangne namar ba ngi ïohi ba ka don ka jingïakren ba ong ki development activities, ki state university, medical college, ki international stadium, ka roi ka par, ka la tuid shapoh Garo Hills katba ha Khasi Hills don tang ka enjoyment bad ka tamasa. Ta ka daw nga kwah ban kren hangne ka long ka dei ka jingkwah ka jong ngi, haba ngi kwah ïa ka enjoyment bad ïa ka tamasa, te ka pynlong ïa ki ban ai ngi da kita. Bad lada ngi sngewthuh nangne shakhmat ba ngi donkam ïa ka development activities, ym ka enjoyment, ym kita ki tamasa, pyni da ki kam da kaba ngi boycott ïa kum kita ki kam tamasa.